Ka jella Meghalaya Haduh ka shipho bujimin step Jong ka khatlai tarik unailar kaladan khat Ngut Kiba Koit Haduh COVID-19 bat life Ngut Kiba Koit no ka office UDHSMI kala pentip banakini ki khat Ngut Kiba Koit Haduh khat wengut kidei na is khasil seswek hakaba laingut kidei na ki armed forces prangut ki reu pat ba bat iwei i reu pat ba na not garuhil sesweng Nakini ki life Ngut Kiba Koit no mendagasngi Ngut kidei na is khasil seswek hakaba Ngut kidei ki armed forces khat wengut ki sipai BSF nyongut ki reu pat ba bat Ngut na riboy seswek hakaba laingut kidei ki armed forces bat nyongut ki reu pat ba da ka jingyo thmai kini ki khat Ngut bat ka jingkot no ki life Ngut ka jalla Meghalaya Haduh bapinmi yakni ka khubor ka dan 6000 spa khandai phui tili ki positive case nreu spa life phratli ki active case Sanspa safnyotli ki recovered case but nreungut ki balaklat no nagini kin reuspa life phratli ki active case ka is khasil seswek ka dan sauspa life nreutli ki active case hakaba ki sipai BSF ki dan phrapun reutli ki reupai ba ki dan aspa nyopu phratli but ki armed forces ki dan nyopu artli ka west khasil seswek ka dan lightly ki active case ka southwest khasil ka dan iwei ka riboy district ka dan phrap lightly ka west Jantia Hills khan reutli ka east Jantia Hills ka dan reutli ka west Garu Hills phrapu artli ka southwest Garu Hills artli ka south Garu Hills ka dan lightly but ka north Garu Hills district ka dan reutli ki active case